kakerten jonga kadei Ishameka Sohtun bat kakerten jong kalcinga thu Khynnah bangan ya thu menta kalong syapang Khynnah bat kakot Kudi ha kawe kasnong kabala kham longsor bat kham shai kham shit kila penlong ya ka kite flying festival lane kaching khawai penher kot Kudi kumta ha kata kasni baro ki Khynnah kila tu chamadan bat la ki kot Kudi ban yelekmen bat ki babunut ki Khynnah uweiru Khynnah ubala prasnem karuta ula ongela pa papa yang nyelet pitkai shathi chamadan onda kila poi hamadan ula phathi kot Kudi ha ukpa namar uklemra kumta uta ukpa ula penthit bat uta Khynnah ula penhes ngopha ya kata Kudi kat banang slem kata kalanang kiu sejrong bat kat ba udang penher kumta ula ongela ukpa papa yang in khamno ya uni kusai namar ubat ya kate kakot Kudi lada uni kusai om bat shu kate kakot Kudi kan her sejrong hati papa ukpa ushusnam bat ukhap ya uta kusai hinrei cha ayu shikhel lamat ka he sejrong hinrei ka ha bat su no penban chapo uta Khynnah ula lingo hadu kata bat ula kelina ukpa balai pat baka ham no papa ngadang mut kan her sejrong lada onda la pelat ya uni uksai uta ukpa ula pensyai ya uta Khynnah ba omdei uta uksai ubabat henrei udei ubakrishan lada kal kabe kanang ba kot Kudi kanom ha kajing sneng ka bangiyo na kane kajing thu Khynnah lingkot kalong ublei udei unong krishan ya kajing im chungi ka ba manla kasni badda ka bangile ya ka monjong u kamdei bangin sha ban ne sha te marang hinrei bangin lai na kijing sniu ba bunchan kumba ka khtin jong ublei ru ka ong na kisam ka ba al phulai dekhot ka banengkong utrai ulong unong out lang brot jonga ngan om kurdu kumta ngi kum ki Khynnah Kristan ni dei ban nomdon kaching kuslai ba udon ublei na kabenta ka burom jong u amen.